DSC menta dang singgel dang samla dang dang klan dang pumut puman onda la yo risol hadu mana yo kungsiu baik ya ki briu ki joka ya ki kun ki ki joka ya ki kur ki jika ya ki no ki badon ka pista ki bala banai da ka peu la pitri kam ya ka office jong pi ka ba pisong pista de na mata ki babun ki balang te tena kalang junga nga skwa banai kublei ya ka yudwing jong ka voice of the full party ki ba tristom na ka por ha ka ba budin ya kadang no ka kam ka ba sateng ba di kadang no ka kam ka ba no siliang hakino kino ki department te kani ka jingle klamakor ka jingle ben ka jingle ki badon ha ka bor hapo jong kani ka jela ka jingi na ka por ka pendom bat ka penbitar ya ki briu kani ka exam DSC na ka por ki penslam ya kani ka exam DSC na lor ba ki penslam ru sa kale shiriang khama ong pi ki briu ki ba apply ya ka kam sarkar nadu ki DSC nadu ki hospital nadu ki department ki ba pher nilayo iba ka jingle shiriang khmat ka jungki ka bala palat liam hadu kata hadu bangala ikan jingde ban pe kani ka jingle shiriang khmat hadu bangala ikan jingde ki officer ki babat ya kano ke departemen ki babun ki candidate ki apply ki nong litho exam ki babun ki don ki spa ki bun ki don ki peu hajar ka DSC lane kano ke exam haba ki candidate ki lej ban apply da ka jing artaten nambar balai lalong kumba sulit pendek rukom nambar balada lej iru umlong lada lej iru umlong lada lej iru Henry kiladon laki jongki briu ki jongki tina kaliang jong ki babun ki balang ki balai school lai stai ki balai school lai pule ki kerdan ki kelas ki degree ki bapher ki sulai kut tanga ka jing pule kila kut tanga ka jing lai school bapli da kut onda lakut na school haban songying haban diwaidong haban nganong kuno haban long kunong sario haban long kunong nyakali dei halor kata ka nongrim bakan sa jelai ka jiksniu hapo jong kani ka jela ka jingi ngong pi kumbalalap da kani ka yutwing weu kanet mi artli kipus ki ba uhap ban lejon lagon tikane ka ki penpau kisngeu ba ya katu ka office ka bamaki ki don kisngeu ba kum ka office ka kemi ukpa joki ki lemon kat bakimon ki kentat kat bakimon ngong pi ki ba bun ki balangi ki ba apply ka no ka kam kim nom yo wat lada kila 100% ru nomor balai lajur palat kani ka jing bamsap hapo jong kani ka jala ka jingi dei nomor kata ong pi parari ngidon kamte ki ngelam ki bastat ngidon kamte ki ngelam ki bakhuj ngidon kamte kita ki ngelam ki badon kata ka jingkit kli na benta jonga bat jong philang barokoy nga isnei bhaya ki kun samla ki ba apply kam magi ski ki ba menta ki lek ban apply kam ki wanda kano ka snong ka thau ban be sakata ka jing apply kam bapli ki hab ban lek bala bersngi ki hab ban lek panram pansha ki hab ban benda ka kendeu ka siap ki ban benda ki mar ki mata tang na marba lek apply kam te ondala de ban tho ya ka exam ru hoj ke yala de ngala sngo bangala tebit ba ban tho ani siapa ngade ban yo excellent peuse akmat juki ngayo 00 ke ngene no ka department ka pen thep bek ya ki briu ki joka ya ki khun ki joka ya ki kur ki jika ya ki no ki badon ka pista ki bala banai da ka peu la lom da kunta te ngim nom yo ya kata kam sarkar ki ba pon ki nom yo ya kata kam sarkar balai ki ka jelai ki ba pon ki khna di drop ki khna business a ki kam ar number ngong ya pi ki dei ki briu bala nang lasta nomor ba lada ki apply kam ro ki chepjinge to ajur ta ki jing bamsa di panse bapli ki aban kamajak po kat ya kat ka ba kis ngobie pi lada pikran ya ki jing snewi ka banengkongi kasdang na telong jong ka sorkar kita ki briu ki badan hakabor makihi basdang ban patau ya ki jing snew baleng ong kuta nadu ki MLA ki MDC la ki
ki MP kini kita poro kita kita bamsak sudah ki babun na preng kita ki babun kita bamsak sudah ka baha ka jonga pa jong ping kita banyo siejar ngiyo na em si tengkaro nganam tharai bangiyo na mara balai kana lai chapala ka jengki kilong MLA kilong officer kilong kita kina ngalam khamat apo jeng ka jala jengi kilong ta mathit jaka ta mathit puta mathit kaliram mathit yeng mathit tem mathit kene ka tai ngong yapi henry kim don chu Kim Don kita kecil perkate nama tajungi beduk besuk. Kim Don kita mesim kecil perkat nama tajungi kita beduk ki batai. Mengipi kadon kawe ke exam DSC ke bangahi ngalai ton. Ya ke exam DSC sepori boy nompo. Nadu kisnem ki ba menosuk nadu kisnem kulong kuma hadu metangahi ngam nompadyo gersol. Teke gene. Kayak gene pa. Ki persang ya ke pen ya tu ke exam ka ba mafi gilito ka exam ka ba mangi gilito ki persang yang ngi bangin ki penklet ki penslam de ki penslam ban ai risol ban penklet no ya tu ke exam ka bangi ngilit exam ngilit interview ngilit kino mo ki penslam kai ki pen mile kanang ba mangi ki ba ngi klet kin yo ban tap suk no yo kun jongki lane ya kakurim jengki lane ya kurim jengki lane ya persa kurim jengki lane utau briu badan kalak kaputit hagane hapo jong ka jala ka jingi lada kim don ki seng bhalang lada kim don ki seng bhalang ki babun don ki nigi yutwing khamtam na ka voice of the people party ki mi ki trais tom bahana ka por long yapi tip ka isu ka banja hapo jong ka jala ka jingi da kaliang jong ka voice of the people party da phai ki MP ki MDC ki unit ki jongki ki ba fer ngong epi ki yudwing ki ba fer ngong epi ki trekam kaju ka thong jongki barating khom ya ka bamsap ka jingno kilang khamat haji sha yagini ki officer ki ba bat ha kam sarkar haji sha la dei ban lek be pai ba di haji i jonga kan la dei ban ki pai ba ban lek ha office jongki pok bandawa yaki ban pen kondem yaki bagi membit su ban tre ya kata kakam la de ban long gupta namar bakano ka office ka ba phi trikam kum kita gi chakri sarkar kam de te ka office ka jumpi kam de te kata ka ba phi trikam na bata ka kpo tang da ka luying maning pitang tang ya ka kpo ka phi trikam ya ka office jumpi ka ba pisong pista de na bata gi babun ki balang te paling stu ya kata exam DSC menta dang senggel dang samla dang dang klan dang pumat onda la yo resol pat yo resol hadu benda yo kum ksiu hadu yo kum miau hadu benda yo hadu balam don binyat don ki khbat la priye ki skor la kilo mento yo kam don yang kermen yo balik school yo balik college kam don ke jingkermen yo player football yo player cricket yo player sport kumda ter ki babun omdon jingkermen hapo jen ke jala ke jingi omdon jingkermen ladangi don kaspa ngi posok thong ladangi don kaspa ngilakut aga krong ngilakut aga bela aga bat makhiu bat waj aga bat standing aga di kuwaidong hakendong lakut mentoy ya ka jing start ke jing nang hapo jen ke jala jingin balai mentoy yu pangidon ke jing nang ke jing start lasani gisni onda lagi nang lasat ni kbilti bagi yo kata kam ka jam bagin pernah ya kata karam ka sya ka ba ime ipa ila kerjaan ila jenjar kato henry onda ladep kata kelas kerdan ru hak di waidong hak di kai school private lajar sawajar tengka nang ta hapnya kali lokal hapnya kali lokal hapnya trok nya lokal ru sa ka pendik kumne kum tai ki checking kumne kum tai hapsu katai nya driver truk sha throng do pulit sha pendik ta phile ikam business kumni kum tai ro bon sha di dok bon sha khayot bein la wai ka psing ti lada ka VPP ka yo ban sensar ngi pi kine ki ei baro kilale God is God not the bariton kilale kenomon paisu lada ka voice of the people party ka yo ban bat awakam ngong pi ngisup kum ki pai ba ngi don jingkermen larang apply ka dengan wakam larang biang ki prestek ditang to biang ya ka prestek gula ban yo kam umum biang re umla are ban yo kata ka de gisha Henry kadai hok ban ai kam ai jam yo batristom
Henry kabalong kabasnu kaba nganong gumno uba tristom hi ngongi pi udon hi ka hok banyo kam yo jam tada uba jai tu ingongi pi umnom yo kam yo jam tada ka voice of the full party ka tre larakan yo ban bat hawla kam pi kumba kita ki aka pi kumba pi kira la dai 4% ki tip top nadu ki medical physical ki interview ki writing test kumni kumtai hagino ki office hagino ki department ki ba pi na ngongi pi lada pi la si shahi mengipi ka VP kam nomle silang kaman ngikerman skam tang ya kata di tangkane video ki akan kepor ko bamta lara pis ngau dai ke jengker jung mas subhanallah share mas subscribe ki bam pada subscribe ke channel ka jung ko bless you.